naga benta ban kanti wi ka kamile kai haka dong baga thain ribhoi naga liang ka Nartap Youth and Sport Club kala penlong ya ka second knockout football tournament ya ka ne ka tournament la play Pyrda nen ka sngi ka arpnyo tarik u kala lengkot arhajar arpuwei haka ba lawan ban sakhi ya ka ne doba Alfonso Lingdo kumu kongsan bat uba Joseph Singli kumu sembut kongsan Haka ne ka tournament lawan ban yashim benta da ki babon ki kunhon ye lekai football ki bana ki thain jong ka ribhoi bar kumju ki bana khapsor haka baladon hadu kumba laifu artli ki team ki la poi ban shim benta shaka ne ka tournament haka ne ka tournament la buru ye ki khusnam haka bana ka benta ka team ka bara e ka nam la du kanlong da ka song pisa ka balai pho 1000 tengka bana ka benta ka bawan baar kanlong khatsan 1000 tengka Haka ne ka sngi play ya ka ne ka tournament la sakhi ya ka jingya khun hapran ka langpadon sport club persha ya ka brotherhood sport club haka bala job da ka brotherhood da saugol la shigol la pha la ne ngilawan mikmat ha ka kerteng jong UMLA jungi iba Jason sok mi maulong dese na ka program ka ba imlak lakyar idon ka program hapo kerpiang de na kata kadau ila pha yangi ha kini ka than yangi kum kita youth apa de jong ka ne ka area ka jongi ai ke jing play ya ke sport club ke bala ban penlong ini ke tournament bunsin le se la dangim la ban penyaj la ne ban bu ano program habede bat ka sport se bun ki kun samla jungi ki yai sakma te kadi ke we na ki lat ke bapli khamtam yi ki kun samla ki badan kata ka jingang nut ke jing krang ba kumno se kane football menta kamde isu ong kumbang sulit kai soba rade ke we kalat ke ba im lane pan ai kata ka kamai ka gaji ya kita clear ki babit kata ka sport spirit om bangi nginele kai ula dangi paklatang kindiat ru lese ngin bu nut ha ka nut ka mensim bat ngin pen pai da ka bastiu tong ngin brak sejaya kum kita ki jumut ki badan ha ka mensim jong ki ne tolong ki bayama bat